Khublei ïa phi baroh, kane ka long ka jingpyntip ba kan don ka walk-in interview namar ki post kiba pher bapher hapoh ka District Watershed Cell cum Data Centre, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat, ïa kaban long ha ka 7 tarik July 2022, ha ka por 11 baje mynstep, ha ka office jong ka Divisional Soil and Water Conservation Officer hapoh Laitlawsang. Ka kyrteng jong ka post Technical Expert, number of post tang kawei, salary ka long 30,000 shi bnai. Ka kyrdan jingpule ka long dei ban pyndep ha ka Bachelor Degree in Agriculture lane Water Resources lane Social Mobilization lem bad ki experience. Ka post kaba ar ka dei Accountant, number of post tang kawei, salary ka long 15,000 shi bnai. Ka kyrdan jingpule ka dei pyndep ha ka Bachelor Degree lane ha ka Diploma in Accounting and Finance lane lem bad ki experience. Ka post ba lai ka dei Data Entry Operator, number of post tang kawei, salary ka dei 12,000 shi bnai. Ka kyrdan jingpule ka dei ba phin pyndep ïa ka degree lane Diploma in Computer Application lem bad ki experience ha ka computer, ha ka typing lane data entry. Kiwei kiwei ki jingdonkam ki long ba ki application nabar ka district lane kiba sah sha jngai ka office headquarter ki dei ban long kiba la pynkhreh ban wan shong ha ka district headquarter Mawkyrwat. Lem kumta ym donkam ban apply ïa kito ki candidate ki bym shym la long ba pynkhreh. Te ki successful candidate namar ki post baroh ki donkam ban sign ïa ka deed of agreement hashwa ban appointing ïa ki post kiba pher bapher. Ki applicants ki donkam ban wanrah ïa ki application ki jong ki lem bad ki documents bad ki original copy namar ka verification ha ka sngi jong ka walk-in interview. Yn ym siew TA lane DA ïa ki candidates. Ki successful candidate kin sa appoint ha ki post namar ka shi snem, katkum ka performance ka jong ki.